kaburom syautrah sem Thymmai basuk bakmenefi hak rek guci Khrist yang rak kubur ka Jong trai pilang baroh hato Snem bakumno phim kubur hak klimat ka bam tengah ka banra haus Snem bakumno phim haus Snem barim Jong ayar Bhoi no Snem Thymmai ajar Al-Quran hato phim haus Snem barim ajar Bhoi hi hato phim haus Snem ajar Al-Quran Thymmai hajing long man sim ka Jong phi ai piang sa hi ubarim bun ngai phing kin mau blei dan Christmas buat New Year jing long ka barim balai nga phi haklimat ka bon ta ko prasam la ki pra banget ki baroh bas ngap lamba ku ba ka Jong trai ngala ong ye phi ngang im ha ka jing long ka barim yang long hiu beriu berim yang im hi ha ajar Bhoi ni panjam kan ha kan jam sim ha ajar Bhoi balai ni panjam nama ngim don king Khrist nga phi ngim don king Jisu ha ka Jong phi nga phi ngim don king Jisu ha ka nut Jong phi ngin phai ka thi ka ba ar ka Jong Paul apostol skinong korin kalong ka san ka khot ka khan nhau tin ki ba ong kum nem Kumta Lada u ru u don how Khrist u long u jingthaw u bathymmai kiei ru ki barim ki la duro ha khmih kiei baroh ki la jalong ki bathymmai lada nga ba phi ki prap nget lagi don how Khrist ke ha klimat ke bom ta alo Khrist u don hangi ke prap nget ni long kai jingthaw bathymmai ni im si shakin haus Snem bathymmai ada ngapa phi im sadan Jisu Khrist halu klimat ke bom ta api long ke stan i popo Snem ru pirang sakin haus Snem ubariam habisa haus Snem barim kemudian bisa hai sosi bisa ken jinjar bisa ken jingmat ke jingieit ke jing ke Jong phi dan maka cang ko ban ong klimat ke bom ta geli yala the yit yala the ha klimat ke bom ta hatuk la don ne amu Jisu Khrist la da padan Jisu Khrist kadang long ken u jingthaw berim kadang long ken u briu berim kadang sa ken ha ajar Bhoi kadang sa ken ha kata pap kadang sa ken ha ta jinglong kelim kadang sa ken ha ta jinglong auriang kadang sa ken jinglong ka basneu baroh yet piala de kadang ne amu Jisu Khrist yet piala de kata ka poin ka baning kong ko banra yet piala de kadang ne amu Khrist la people dan u Jisu Khrist kadang sa ken ha jinglong ka barim leno pin rakhe ka sitarik kumus Snem Thymmai pil ajam kai ka jinglong ka Jong phi ka pan jam sam Thymmai pidang sai jinglong ka bariam ai ha klimat ka bam ta pin piang yo Jisu Khrist ha pin long jingthaw ka Thymmai pra piang yo Jisu Khrist kita barim kala jadu no mun kita jing snu ki pop ki seram ka Jong phi ba pile ka du no pil long jingthaw ka Thymmai Husungin pai lama kubur ka Jong trai kamat ka baar bangin don how Khrist Bhoi Khrist undon hangi ken mau don kam pengindan ka jingieit makum no ken ngindan how Khrist Bhoi Khrist undon hangi bangindon how Khrist Bhoi Khrist undon hangi don kam ken pengindan ka jingieit mar U Blei ulong ka jingieit utabam iek ithuh ya U Blei nama U Blei ulong ka jingieit ong ioannis khasi ka baning kong ka Jong u kan long ka basau ka dekhot ka bapra bagian kap ni ban ik para banget lagi nang shun ik para banget Jong i hagi para banget no haus Snem ajar Bhoi ya ik no ken para banget ka Jong phi ya ik no ken para banget ya suk no ken api pada suk pirang sa hi haus Snem ubariam mau U Blei ulong ka jingieit bat lada nga phi ngim dan ka jingieit ni ithuh ya U Blei ubam iek ithuh ya U Blei nama U Blei ulong ka jingieit ngim lakin mangim iek ya U Blei la ngim iek pra nganya ong ioannis khasi ka baning kang ka Jong u kalang besar ka ka pra ada nga phi ngi isi apa bagi ki Jong isu ni pra bagi ka Jong ni ong bang iek ya U Blei ngilam lar kum no ken ngin iek ya U Blei wa ela pa banget bang i lai pak ka Jong ngim la ban iek kum no ngin iek ya U Blei bang ngim yo i ong ioannis khasi ka baning kang ka Jong u kalang besar kata yang terkamat iek para bagi ka Jong i but lain ik ya utrai ni sumar kum ka Jong mau Jisu kan kum ka gospel ka Jong ioannis dalam khatsa ko khasan tim ong kum ni tapi ik yang ada sumar kum ka Jong ha klimat ka bam ta ko para banget
Lagi kuat bagi long jingthaw bathymmai. Lagi kuat bagi dan hau Khrist, Khrist dan hangi long dan ke jingieit. Bagi ik ya ki prabanget. Bagi ik kinong shun ke Jong ke. Bagi ik man sumar hukum ke Jong terai. Nang tak dan hau Khrist, long jingthaw bathymmai. Lada pi padan hau Khrist. Lada pi pad ithuh U Khrist. Pi dang long hau Snem bariam. Pi dang long Snem bariam. Pi long Snem Thymmai. Chin ke Jong. Ai khrimat ke bamta pin piang U Khrist la pin long jingthaw bathymmai ha karteng U Khrist amen.